Ki khun samla ki jong ngi ki la ïoh ban ïashim bynta ha ki kynja sport kiba pher bapher da ka jingdon jong kine ki shi paralok ne ki shi kynhun ki la ïaseng ïa kane ka kynja sport kiba pher bapher bad na kiwei pat ki family ruh ki don ki family kiba la seng kiba la tei ïa ki kynja sport kiba pher bapher bad ki khun samla ki jong ngi ki la ïoh ban ïashim bynta ha la ka jong ka jong ka sap ka jong ki ba kin ïashim bynta ha kine ki kynja sport khnang ba kin lait na kata ka jingdih jingbuaid ka jong ki, ka jingdih drok ka jong ki, ka jingshang makia ha ka surok ka syngkien bad la ka jingdon ka jong kine ki family ne kine ki shi kynhun ki paralok ban ïaseng ban ïathaw lad ïa kine ki kynja sport ki khun samla ki jong ngi ki la ïoh ban ïapynleit jingmut ha ki kam kiba bha ki jong ngi. Te ha kane ka sport kaba mynta ka ha ka Smit ki la ai ïa ki khun samla ki jong ngi naduh ka 9 snem haduh ki 13 snem ban pynmih ïa kine ki sport ban ïashim bynta. Kiba uba nyngkong u ïoh 20,000, uba ar u ïoh 15,000, uba lai u ïoh 10,000. Hapdeng kane ka jingïalehkai kaba kiba bun ki nongïashim bynta ki dei ki samla bad ki rangbah, hynrei la ïakynduh ruh ïa arngut ki khynnah kiba dang kham rit ka rta, uwei uba dang don 9 snem ka rta bad uwei pat 11 snem ka rta, kiba la wan ban ïashim bynta lang bad ki kyrdan rangbah samla. Seng kumno ki? Pyrto. Pyrto. Pyrto Langtrang. Leit skul hangno? Saint Joseph. Saint Joseph. Klas i? Klas 8. 7 snem. Baroh ha ïing nga pala na? Nga i hynmen. Don shipara katno? Hynñiew. Hynñiew ngut. Pat phi bad hynmen te nga ban. Ni kai nga ban man na. Ba ka machine phi la ju lehkai ne? First time kane. First time. Kumno phi poi ha kane ka jinglehkai? Ba la practice te kwah leit hi. Katno snem mynta phi? 13. 13 snem. Nang shu dap hi. Katno snem phi la nang pat? Ïa ka impulse te tang shim dei pat don re. Long kumno sngewbang ne? Biang. Phin nang lehkai shuh nangne shakhmat? Lehkai. Nga kyrteng Adrian Anson Bilim Pda. Katno snem phi? Nga 9. 9 snem. Hooid. Nga shong klas i? Nga shong klas 4. Klas 4? Hooid. La ñiah bai la slem? Ha, la slem hi. Haduh katno snem phi ñiah bai? 6. 6 snem phi la ñiah bai? Hooid, 6 snem. Phi ñiah ka bai phi? Mynta nga ñiah ka scooty ri, kari. Kari. Hooid, nga ñiah. Mynta bai lehkai ri pat phi leh da ka bai ne da scooty? Da scooty. Scooty. Hooid. Te mynne phi la lehkai shi round ar round, katno round la lehkai? San lap. San lap. Ha. Ki ong hap lehkai biang. Mynta hi ra ka san lap eh, kumjuh hi. Mynta te dei final. Mynta la dei final. Ha. Kyrmen ban jop. Ha? Kyrmen kumno ban jop ne, ban jop ne. Ban jop. Jop bad. Hana scooty phi hapdeng ni? Te, te, te. Ha, te. Ha, ka scooty jaka khlaiñ hi. Kane sia ki engine ki ai. Mano ba pynshna kane? Shna papa bad i mama. Shna i papa? Ha. Papa ruh shna bike na? Ha. Nga shu ñiah beit tang ha khlaw hi, te khlaw Mawpat. Practice eh. Oh, phi dei na Mawpat? Ha. Ha ïing pat don shipara katno? Nga tang nga marwei. Marwei? Hooid. Phi kai ñiah bike phi mano? Phi kai mano? Nga ñiah lade. Ñiah lade ba. Ki kmie ki kpa jong kine ki khynnah ki la pynpaw ba ki ai mynsiem bad kyrshan ïa ki khun, wat la ka dei ka kynja sports kaba i tieng i syier. Hynrei lada ki khun ki pynpaw ïa ka jingdon sap bad ka jingangnud ban ïakhun, kum ki kmie ki kpa kim lah ban khang hynrei tang ban shu ai mynsiem khnang ba kin kiew shaphrang. Dang sdang naduh 7 snem la sdang ban ñiad ïa ki scooty. Em, na ïing ym don re, don itu i paralok jong i lok nga. Na itu kin shi training ei, i shi lehkai te i sa tu sa i kan i kwah kan ban sa lehkai. Oh, ïohi lyngba. Oh, ïohi lyngba na itu i paralok jong i lok nga i ban tip itu. Na ka jingïohi jong i la kwah lang. Ha, kwah lang ban ñiad ei. Ki kmie ki kpa baroh mo. Te ki don ki sap ki khun te ïa dei ban shah beit. Ïa dei ban ai mynsiem mo ïa ki khun. Ïa dei ban deng rit ruh. Te nga kum kam ïohi ruh mo nga pynshlur beit ngam ju tieng ruh te ba. Dang nyngkong te nga ong ni nai leit phi khun mo ka long i mynsaw. Te ka first ïa ba u leit contest em ka dei hani ha. Nong ha Bhoi. Ha Bhoi. Te naduh katu ba nga ïohi ba la jong ka khmat. Ba i long shlur na ta ka dang mynta nga la nang pyn encourage shuh shuh. Ha, ka mut la arsien mynta la. Em, kane ka dei ka contest kaba lai. First ka dei ha Iapmala. Oh, Iapmala. Second Ri Bhoi. Nangta ka Mawkyrwat, nangta kane ka dei ba saw. Oh, saw sien. Ha Nongstoiñ ruh i la contest. Ki long no ïoh. Ïoh, ha ïoh youngest rider. Youngest rider. Nangne ruh nga try na pynmih. La ïoh hi. Oh, nangne te la i don jingkyrmen beit nga te namar ma u la contest bad kitu kiba la heh te. La long beit youngest dei tang u Adrian hi. Ïa ka lawei te nga kyrmen ba u paw khmat khamtam na ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kein. Kumta uwei u khynnah ba dang rit eh. Kumba bha. Te da long kaba lah lei te nga te dei shabar nga te ngan phah beit. Nga pyn encourage beit ngan phah beit shabar. Lada kiba sponsor ïa u ong ngan phah beit shabar. Mynta la leit class 4. Em, ngi focus lang bad ka jingpule re hi. Nga ha lade te kum ka mih te nga pynbynta phi ba. Ba bynta shuwa ïa ka jingpule. Te lada ba jingpule katto katne te da la kham ïoh sha ki khat. Te ngan phah nga pyn sha katu ke. Nga tang ong kumta ngan pyn encourage phi. Kyrmen ban poi mo kham poi sha khmat ei. Nga tang nga kyrmen beit phi Adrian ong poi beit. Nga kyrmen beit. Ngan ïa ha ngan pynshlur beit nga kum ka mih kein. U para jong nga u lehkai ka dei ka sien ba nyngkong mynta ka sngi. Ngi ba ïa practice, ngi ïa practice beit man ka por tu. Te namar nga te nga la dei ba la lehkai naduh mynshuwa te por ba nga leit practice ei para ruh. Ngi te kwah kein te nga ai try u sien ar sien nga peit ka rukom ñiah nga biang ta ka daw. Nga pyn practice ma ïa u nga ïalam hangne. Une para jong nga u dei ba shah ñiah beit da ka scooty mo mynshuwa. U ñiah da scooty te ki dang mynne kine shuwa ban ïoh kane ka jingtip ba don game shane ngi ïa practice nga ai practice kein ïa u da ka bike ba heh. Te nga peit ka rukom ñiah ka biang te nga pyn practice practice nga ïalam ïa u. Te ka mut phi mynshuwa phi shah lehkai. Ha, nga la lehkai naduh 2014. Ha ïing dei ma nga hi ba heh te lehkai marwei hi te ïa kali te ngi ïa lehkai bad lok bad para dei ngi te ngi ïa lehkai bad kali bad bike 4x4 ei ngi ïa leh. Phi la shim bynta katno jaka? Nga te la bun phi, nga la shim bynta la bun hi sha kiwei ki jylla ruh nga la shim. Ka jingthmu ïa para te lamar ïa la jong ruh ym lah shuh ban lehkai te nga kwah ba u para un nang kiew shakhmat ngan ai training katba don i bud i bor ban poi sha u ïa ju thong ba kumba ïalong kiwei pynlong lang para la jong ruh. Ha kine ki sngi ba mynta kan don phi kan sa plie hi ka lad da la ban lehkai kham bha. Nga ai mynsiem ïa baroh ïa khamtam ïa ki khynnah shnong ne khynnah ba na bar shnong ne ki paralok kumtu ba ïa ñiah bike ïa ei nga ai mynsiem ong wan ngin ïa practice lang ei kumtu. Katba don i bor ngan batai lem ngan pynhikai wat ma lah. Ka jingpractice mo ka bike ruh dei ban long, ka dei ban long ban biang hap shna hap pynlut hi. Te nangta haba practice ym dei ban practice da ki jaiñ ba kumno kumno hap phong ki jaiñ ba ki boot hap biang, helmet hap biang, ki glove ki hap biang. Ïa mynta ngi pyndonkam hi da kine ki Hero hi, Impul, Xpul, nangta ki Yamaha RX kitu hi ngi pyndonkam ngi. Ka suspension ïa ka Impul ka la wan ka la long da wan na company ka la kham biang hi. Ha da thied da kiwei lei ba kham best ka dang best shuh. Kam ka teh phi da ki por practice ngi shu ïa arsien ngi practice da lah lei man ka sngi best palat. Kata dang practice kata dang best. Tang ma ngi bad ka kam te ngim lah ïa re kata ruh wan kata ruh arsien shu ïa ngi dang practice. Mynta ka dei ka balan hi ban long hap skhem ha. Da jom mong ban jom da la biang bha da la skhem ki kti nangta ki kjat ki hap skhem ma ki hap ïa dei beit bad ka bike te ban handle kumno. Te ka mut la long hynrei ban shu practice kulmar jom kulmar te kam long ka long ba mynsaw. Kane ka dei ka sien kaba ar ban pynlong ïa kane ka jingïalehkai. Bad ha ka jingïakren bad uwei na ki dkhot ka MBMS u la ai ïa ka khubor kaba sngewtynnat bha kaba u la ong Ka jingthmu jong ki ban pynlong ïa kum kine ki jinglehkai ka dei hadien ba ïohi ba kiba bun ki khynnah don sap ha ka ñiah ar shaka ki ju pynlut por ban ïa race kai ha ki surok ban ïaid paidbah kaba lam sha ka jingmynsaw kaba bun. Hynrei da kaba pynlong ïa kum kine ki jinglehkai kan pyllait ïa ki khynnah samla ban ïaleh stunt ïaleh race ha ki surok paidbah, hynrei ban pyntbit ïa lade ha kum kane ka jait sports. Ïa kane ki categories ba ngi buh de, ngi ai hi ki cash prize ruh, ki trophy ruh. Ban pynkiew bad pynsngewtynnat mynsiem ruh ha kajuh ka por kein mo. Ban dei tang ban shu lehkai, ngi ai ka khusnam kein ba ong ïa kata. Te kine ki team jong nga hangne mynta ngi don lang, ngi don ka jingïatreilang ba ngi don ïa ka mynsiem ban pynkiew ïa ki riders nangne napoh Meghalaya baroh kawei. Lait ban shu ïaid ha surok lynti syngkien ei kumto ban shu pynmynsaw ïa lade, ban pynsaw ïa kiwei. Ngi khot, ngi kyrpad ba man ba phi leh ïa kita kita, contact ïa ngi, ngi lah pynbiang ïa ka ground ruh ha kajuh ka por ban leh ïa kiei kiei ruh. Ba phi don ïa ka sap phi lah ban pyni beit ha kane ka track jong ngi hi kein. Ym dei tang ki riders ruh, da phi peit kylleng kylleng ruh hangne ki paidbah ruh ki la bun bha. Haduh tang ban ïeng kali ruh ym don shuh da ki jaka ruh kumto kein. Ki kwah ban wan witness beit ïa kane ka sport, ka jinglehkai ba pynlong ma ngi hangne mynta. Ki la kwah ban wan lut haduh kata ba ngi i hi da lade khmat la jong ba katno ki la thrang ban wan. Naduh na kawei ka state ruh mynta ki la wan lut. Napoh ka Assam, napoh Mizoram. Don hi ka jingkyrmen buh ba nangne shakhmat hadien nabud ruh ngin ïohi shuh ïa ki riders na kiwei kiwei state ruh ba kin wan, kin ïashim bynta lang hangne ha ngi kein. Kum mynta sngi ruh ngi khot hi kum chief guest ïa i sports director, i dei assistant director ban wan hangne ban shim bynta ban i witness ïa lade. Te ngi don ïa ka jingkyrmen ba ka sports department ruh kan collaborate lang bad ngi ha kajuh ka por kein ban ïasnoh kti lang hangne ban pynkiew shuh shuh ïa kane ka sport kein. Te ma ngi kum ki club members ruh ngi ïa kyrmen bha ïa kata bad kan kiew shakhmat ïa kane ka sports jong ngi mynta ba ngi pynlong shakhmat. Te ka society jong ngi ma ngi don lypa ka track la jong ruh ka don hapoh ka NEIGRIHMS, pyrshah ïa ka NEIGRIHMS ka don ka shnong ka Teng Dingyong. Te kane ka kyrteng ruh ngi mih na kato hi ka shnong hi kein, ïa kane ka kyrteng ba ong ba Meghalaya Blackwood mo. Te ha phareng la ong na Blackwood mynta ba ha Khasi la ong Dingyong mo. Te ngi hangto hi ngi provide ïa ka coaching ruh kajuh ka por. Kat kiba ïa thrang thrang to ki la contact ïa ngi to, te ngi ïarap hi ngi provide hi coaching ïa to, ngi ai lad ban practice ïa ruh kein. Te la ki la dep ban practice ïa to, te ki la don hi kato ka jingnang jingtip kumno ban lehkai ha kine ki jait game, ha ki jait sport. Bad lait kata ruh ym dei tang ki jinglehkai ruh, ki tip kumno ban pynbiang lypa ïa lade ïa ki safety gears kein. Kum ki chest guard, ki boots, ki gloves, ki nadong shadong kumto. Ban lait na kano kano ka jingmynsaw ba jur.